Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kum ka kynhun kaba peit ruh ïa ka khia ka shon jong ki para doh para snam, ki dkhot jong ka Khasi Students Union Mawkasiang Unit ki la pynshna mon sngewbha da ka ïing kaba lai kamra ïa ka samla Delphi Lisa Suting bad u para jong ka u samla Demi Star Suting, ki arngut ki khun swet shipara kiba la duh noh ïa la ka kmie naduh ba ki dang rit bad ïa la u kpa dang kumba shi bnai ei ei mynta hadien ba ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Kine ki arngut ki dei ruh kiba don 12 ngut shipara ha kaba arngut ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Bad mynta ki hynmen kiba la kham heh ki la leit briew bad ki la sah hi sa tang arngut shipara. Ïa ka ïing kaba la dep shna pura la aiti sha kine ki arngut shipara ha kaba la ot ribbon da u General Secretary ka KSU Seng Kmie u samla Donald V Thabah ba la long kum u kongsan ryngkat ka jingsakhi lang jong u Organizing Secretary u samla Raymond Kharjana, u General Secretary barim ka KSU u Bah Augusta Jyrwa, u President jong ka KSU Shillong Mihngi Circle u samla Sonstar Nongkhlaw, u Secretary jong ka shnong Mawkasiang u Bah W Khan bad ki nongïalam jong ka shnong Mawkasiang. Ïa kane ka ïing la shna da ka jingïasynñiang pisa hi da ki dkhot jong ka KSU Mawkasiang Unit bad ki paralok ki jong ki kynthup ruh na ki katto katne ki riew rangbah jong ka shnong. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ïa ki trai jong ka ïing, khamtam i Delphi Lisa Suting bad ki hynmen ki para ka jong phi. Nga shu sngew ni Bah Bung na ki por ba phi don bynta ban pynshna ïa ka ïing ïa kine ki nongshong shnong ki jong ngi. Nga la dap da ka mynsiem kaba sngewkmen, bad nga ong ïa Bah Bung, to nang ïaid shaphrang, kata ka dei ka kam kaba bha eh kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh, ba ngin ïarap markylliang. Kane ka jingleh ka jong phi kum ki dkhot jong ka KSU ka ai mynsiem ïa kiwei pat. Bad nga ju ong na ka por sha ka por, haba don ki jingïalang ha la ka shnong ka thaw, ki jingïalang kiba ngi ai jingïarap ïa kiwei pat ki para briew, nga ju ong ïa kane kawei, ba ka spah ka phew kaba ngi don, ka lah ban long kaba rit, ka lah ban long kaba kham bun, kam pher, hynrei kam dei pat ka nongkynti jong ngi. Wat ong ba nga lah ban kamai shibun, dei ma nga ba lah. Wat ong ba ngi lah ban ïa kamai shibun, dei ma ngi ba lah. Hynrei kane kam dei ka nongkynti ka jong ngi. Ngi shu long tang ki nongtrei. Bad nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh. Phi dei ki dkhot jong ka KSU. Lehse bun na pdeng jong phi kiba don ha ki jingpule ki jong phi. Nangno phi ïoh ïa ka pisa ban noh synñiang ban pynshna ïa kane ka ïing. Hynrei kine baroh ki dei ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ki lah ban don ki donors kiba ai sngewbha sha phi ka seng. Hynrei ka jingkitkhlieh ka dei ïa phi ka seng KSU. Kaba phi shim ïa kane ka initiative lane ka kam ha ki tyrpeng ki jong phi, bad ha kata kaba phi pynang khynnah ban leh ïa kane ka kam kaba khraw ne kaba khraw tam ha katkum ka jingpyrkhat ka jong nga. Kane ka ïing ka dei ka ïing kaba kum ka shnong ka thaw ngi tip bha. Bad ha kine ki taïew kiba la leit, kane ka ïing ka mad ïa ka jingsngewsih. Ha kiba ki nalor ba ki la duh ïa la ka kmie, ki lah ban duh noh sa ïa u kpa pat. Kata ka dei kaei kaei kaba pynlong mynsiem ïa nga. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ki khun kiba long khun swet mynta, ki long ki khun kiba tipsngi. Bad lehse ka jinglong ka jong phi ka dei kaba U Blei u bteng lynti ïa ki dkhot jong ka KSU ban pasiaw ha ki, ban ai gift ïa phi da kane ka ïing. Bad nga kyrpad ïa phi ki Delphi Lisa Suting bad Bah Duh, kiba pynïashim bynta, pynïashim ïa kane ka ïing kum ki trai, ba pynkynmaw ïa U Blei. U Blei u la kyrkhu eh ïa phi. Wat peit sha kiwei pat, wat ym peit sha kiwei pat. Hynrei sngewthuh lada ka jong ka capacity ka jong phi. Bad ka jingainguh kaba khraw ka long ïa phi khamtam eh ki dkhot jong ka KSU Mawkasiang Unit. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang btin lynti ïa phi ba phin nang lah ban leh shibun ki kam kiba bha na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi, khamtam hangne ha shnong ha thaw jong ngi. Ki don shibun ki longïing kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Bad kane ka long ka sienjam kaba nyngkong ïa kaba ngin shem hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Bad to nang ïa bteng ïa kane ka kam kaba bha. Namar kane ka long ka jingkyrkhu ïa ki longïing ki longsem ki jong ngi ba don hapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi. Da ka jingkitkhlieh ka jong phi ban tei ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka long ka imlang ka sahlang kaba phuh kaba phi. Kane ka initiative, kane ka jingthmu ban ïarap ban shna ïa kane ka ïing, ka la wan, ka dei sha kaba wan na i Bah Bung, bad haba ïakren namar ba ka don ka jingeh ïong ba ki wan, kim da dei ba don ha ka ïoh ka kot kaba biang. Bad ïong ba ki donkam kim don kata ka ïing kaba sah, bad kane hi ka la pynmlum ïa ngi ba don hangne, kynthup ïa ki nongïalam jong ka KSU Mawkasiang Unit ba ngin pyrshang noh ban leh ei ei ban ïarap ban shna ïa kane ka ïing. Ha ryngkat ka jingïasnoh kti lem bad katto katne ngut ki paralok, ki briew kiba don kata ka mynsiem sngewlem. Ba ka KSU ka don ruh sa kata kawei ka lyngkor, kata ka jingkitkhlieh bad kata ka dei ka social service. Lane kata ka jingshakri para briew khamtam ïa ki paradoh parasnam kiba don hapdeng ka jingeh. Ka KSU ka la shna la bun tylli ki ïing, mynta khein naduh mynshuwa ngim lah shuh ban ñiew. Bad ha ka report jong ka KSU kiba ngi ju ai ha ka shisien lai snem, ngin ïoh ka jingkheiñ katno tylli ki ïing ngi la dep pynshna. Kaei kiba nga kynmaw ma nga, ha Sohra ngi la dep pynshna kawei, ha Nongstoiñ ngi la dep pynshna kawei, bad kane ka dei kawei. Bad ki dang bun shuh shuh ki ïing kiba ngi ïarap ban pynshna. Ym tang ba ngi pynshna ïa ki ïing na ka bynta ki paradoh parasnam kiba jynjar, hynrei ngi seng ruh wat ïa ki skul lajong. Ngi don ka skul hapoh Pynursla, ngi don ar tylli ki skul hapoh Ri Bhoi District, bad ngi don kawei ka skul miet kaba ngi seng hangne sor Shillong hapoh Lawsohtun. Balei ki briew ki kylli, ki ong balei KSU phi seng ïa ka skul miet? Ngi ong ba ngi kwah ban ïarap ïa kito ki khun samla kiba wan na ki longïing kiba jynjar, kiba dang kwah ban bteng ïa ka jingpule. Ngi ju ïohi ba kiba bun bha ki nongkyndong ki wan ban trei shakri ha ïing jong ki briew hapoh sor. Bad kawei ka jingthrang jong ki kmie kpa jong ki khynnah ki long ba ngi kwah ban pynnang pynstad ïa ki khun lajong. Hynrei ngim lah pat de ban kit ban bah ïa ki. Bad dei halor kane ka nongrim ba ki ong ba lada pyntrei ïa ki ruh ym ïoh ban leit skul. Ta ka daw ngi seng ïa katei ka skul ha Lawsohtun ban ïarap kum ïa kita kiba shem shitom ha ka ïoh ka kot. Bad nga ai khublei ha kane ka por ruh ba ha ka por ba ngi shim na ka liang ka KSU, kiba bun bha ki briew kiba la wan shakhmat, kiba dei nangne na shnong bad nabar shnong, kiba la ai ka kti kadiang ka kti kamon ka jong ki ban noh synñiang kylluid mynsiem ban pynlong ban pynwandur ïa kane ka ïing kumba phi ïohi mynta. Kumba ki ong hi ha ka ktien phareng, service to man is service to God. Lane ka jingshakri ïa u briew ka dei ruh ka jingshakri ïa U Blei. Bad kane ka kyntien, kane ka phrase, ka urlong ka wandur ha kane ka khyllipmat haba mynta, kaba ngi la ïasnoh kti lang baroh ban pynwandur ïa ka ïing. Nga ai khublei ïa ka KSU Mawkasiang Unit ba ka la shimti ïa kane ka ïing. Ba nga ngeit skhem ba kane ka ïing kaba ngin sa aiti noh sa shisien ha i Delphi Lasuk, ba kane ka ïing kan ai ka jingmyntoi ïa i, kan ai ka jingïada ïa i na u slap, u phria, na ka lyer, na ka jingkhriat, ba kan ai ruh ïa kata ka jingtngen ïa i bad ïa ka ïing ka sem ka jong i, ba in ïoh ban pyndonkam ïa kane ka ïing katkum ba baroh ki briew ngi ju kwah ha la ka ïing. Te da kine ki kyntien, mait shaphrang khlur ka ri, im slem ka KSU Mawkasiang Unit, im slem u paid ka Bri Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh, khublei shibun. Phi ka jingleh bha jong phi ïa ka ïing ka sem jong ngi, to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ki kam ki jam jong phi, kumjuh ïa ka seng jong phi khnang ba kan nang kiew shajrong. Khublei shibun. Ba nyngkong tam duh nga kwah ban ai khublei ïa u Kong ba la ïarap ïa nga ban pynshna ïa kane ka ïing. Dingsha nyngkong ngim tip re kumno ba ngin ïoh ïa kane ka ïing, dei tang na ka daw phi Kong nga la ïoh ïa kane ka ïing. Khublei shibun. Nga kwah ai khublei ïa phi sha baroh ki member jong KSU ba la ïarap ïa nga ban shna ïa kane ka ïing, namar dam don re phi sha ngan ym ïoh re ïa kane ka ïing, bad Nga ym ïoh ruh kane ka opportunity ba ngan don ka ïing jong la jong por ba nga dang pule, namar ha ka jaka ba nga sah mynshuwa ha SOS, pat don ruh iwei ruh khynnah ba la ïoh kum kane ka opportunity. Te nga kwah ban ai khublei shibun ïa phi sha baroh ba phi la pynïarap ïa nga bad dang bok ba U Blei ban kyrkhu ïa phi sha ba, but thank you so much ba phi sha phi la ïarap ïa nga haduh katne. And dang bok ba ka seng KSU ban kiew shaneng. Thank you so much. Kaba nga khap ïa une u ribbon, nga pynbna ba ïa kane ka ïing ka KSU Mawkasiang Unit kan aiti noh ha i samla Deiphilisa Suting. KSU! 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 Kumjuh ruh kan aiti noh u shabi ha i samla Delphi ba in plie ka jingkhang bad kane nangne shakhmat ba dei ka ïing ka jong phi. Oi.